Keikakam kabakong santam haga jigim jongi kum kibiru. Ngan ongi pi bagakam kabakong santam haga jigim jongi kum kibiru kalong kajinglong tista jongi bat kajing yai persyang jongi haga nuka kam. Pi haka porba ka ka jaw halor jong unu umau. Haba ka jaw halor jong utu umau kapan pe thliu ya utu umau. Kajing kali kalong kumno ken ka ka ba jam ka lapan pen pe thliu ya utu umau upa e. Kajing jubab kalong namar kajinglong tista jong ka haba ka jaw tok shitok ha utu umau ting laki post nem bat habaka jaw siai jaw ha utu umau kapan pe thliu ya utu umau bat kashna ya kita kidak kiba kampala halor jong utu umau unong pun pat ya kimau ke behe ba ushim ya utur nem barit pan pat ya utu umau utit shim tok ya utu umau yo ke ko bakala ha utu umau utit biang sachisin antaru amdan ke ko bakala ha utu umau utit biang laisin, sausin, sansen, hendrusin, teng hadu arposin utit utu mau jupai. Henry haba utit haga taka jintit kaba arpaway uta mau unsapai. Kajing keli kelong hatu kata kajintit kaba arpaway kaba penlong ya uta mau ba unpai. Kajing jubab kelong Henry kadai kitu ki arpo teli ki jintit ki ba latit hau utu mau kaba penlong ya utu mau ba unpai. Utit haga jintit kaba nangkong Najrong syam la yo ka ko bakala Henry napo pat kadon kata ka jengkala ka barit ba utit biang hakasin ka baar dan ko bakala Henry napo kadon kata ka jengkala hakapor bangi tong naganugo thliu ngitanda utulai ya ka borti nakatuko wei bateng yu iba utu umau uba uni utulai haba uyai kershut halor jong uta umau haga bakhaddo kan pen pe thliu ya uta umau ka jengkali kalong hatu namar ba utu utulai ulong ba Henry kadai ke jinglong tista jong utu utulai ban yai kershut ha utu mau kaba penlong ya utu mau ba unpai uni Pablo Picasso haga be kasngi uyat enti hasurok dan ka be ka long kemi ka kendu ya uta Pablo Picasso ka ongi hato film dei Pablo Picasso ong hoi kade ka ongas ngau kemen ban kendu ipi sumba shim ngene kon draw nak mata jonga Pablo Picasso usai ya kolom jumu mar draw live pose kon ya kata jindro baru ai ya ka hakata ka kenthe kata kan take ong kublai shibon ba Picasso namar ka jing subun jung phi bandro ya kan ke jingro nak banta jonga Picasso uang ka katu ka jingro ka bangandro ka shondor do $1 million siu ya ka pisa kata kan the haba ko sngaw ya kata ka jing ong jung Picasso ka yap ler but anda ka lakhi na kata ka jing yap ler jungka ka ong yu kumno ko ni ka laban lomba ka jingro jung phi ka ba phi dro tang $1 second kan shondor hando $1 million Pablo Picasso ujubab ka kumni my good woman. It took me 30 years to draw the masterpiece in 30 seconds. Ka bampori nga hadu lipo snem bandro yakane ke jinro lipo second. But kan shondor hadu $1 million. Pi haka jim jongi bunsin. Nganai pi yakanuksa jong ki bahayang hasam jongi. Teng yo i bagi khon ki jongi ki yat hakalenti ke basnyu. Ki para jongi lene ki bahayang hasam jongi ki yat hakalenti ke basnyu. But nyai sneng yaki bakin yat hakalenti ke babha. Henry ngim yo ke ru em bakala ka jingim jongki teng ngiduk men semno man sneng ban kenti yaki bakin yaj ha ka lenti ka babha Henry ha ka bakhaddo ngin ong tang shiken ten tok hang takin sakalano ya kata ka jingim jongki kin sakalano ya kata ka lenti yaj jongki na kata ka lenti ka basnyu sha ka lenti ka babha hato ka dei kata ka jing sneng ka bakhaddo ka bapno ki bakin yaj ha ka lenti ka babha Henry kadai kata ka jing sneng ka bangi yai tista ban sneng yaki man lagi khlemat man lagi sing ha ka jing jongki ka ba penno yaki bakin yai ha ka lendi ka ba ka ba penno yaki bakin ya kata ka jinglong ka ba snyu jongki bakin yai ha ka lendi ka ba kum juru ha ka jing jongi kum ki bru ladang don kum kita ka jing ha ka jing jongi ngidon kum kita ka jing persyang ha ka jing jongi ngimde ban kenno tang ha ka jing persyang ka ba arsin laisin Henry itu yai tista tu yai persyang ban yai sneng ban yai kenti yaki bakin yai hagalenti ka babha haga bakut phinso yo i kumno ka jik im joki kan sakala ngayo i bunsin hakini ki seng phalang jongi kini ki nong mi khmat jongi nang ta ki wek we pat ki ba khampau hapo jongi imlang salang jongi ki persyang ban pengkela ya ki imlang salang jongi ki ong ni kwa ya ki imlang salang jongi bakan kela ni kwa baki biru jongi ki nyat lenti ka babha kim la da lelir ban lekumta ki persyang ban penbha ya ujung thung da ka ba ai hakisla da ka ba ai hakiso ki dei ban penbha la da ki kwa ban penbha ya ki imlang salang jongi ni dei shwa ban penbha nandut na try ya utu ding
Dei na kata daw nga jet ya ka nikalenti jonga ban pembha ya ke imlang salang jongi da ka jing hikai ya ubru marwe shimet nga tip ba ladang la ban pengkela ya ka jing im jong ubru marwe shimet nga la ban pengkela ya ke imlang salang jongi namar ke imlang salang jongi lashna ya ka da ki bru ki basa hapo jong ko to ke imlang salang om kata ke imlang salang ka ba penlong ya ubru bo unlong tundre ke de jinglong jong ubru marwe shimet ka ba penlong ya ke imlang salang jongi bakan sniu hadukat ni kumta nga persyang ban ai ya ka ne ke jingsnang ka jingken tiu ha ka jingim jongi man la kasngi ka ban pengkela ya ka jingim jong ubru marwe shimet bat habangan la ban pengkela ya ka jingim jong ubru marwe shimet kan pengkela ya ka lawe jong ka jai bentru jongi ngan IP sa ka pat ka nuksa jong udian chan unong le kai hoki bat bitam ha ka perthe kumba u Sachin Tendulkar uyo ya ka nam God of Cricket kumjoru uni udian chan uyo ya ka ni ka nam God of Hockey ubana po jong kiri India haga to kopor menba ule ya kata ke Olympic final hari Germany persya ya ke ri Germany haga to kopor menba udang ele ka ya ke hoki ka ball kam ju like shoot na kata ke hockey stick chung na utau ding hockey chung hadu ba kita kinong penilai kai kila pla ya kan ke jingla chung baka ball ha baka day ha utau hockey stick chung kam ju like shoot kila penpat yo don magnet hapo utau ding hockey stick chung Henry M kimlap ARM kadau ko ba penlong yu ba ula ban le kumta ka day ka jingyang practice chung halor jog kitrak train ubo ya ka ball baru persyang ban balance ya kata ka ball halor jong kata ka railway track khlem na penhap ya persyang hadu ba ulong ubat bitam hadu ba haba ka ball ka bit hagata ka hockey stick chung kamla shuban lai hakata ka por u Hitler haboyo i ya kana ka jingla jong udian chan ulat mu ban thit ya udian chan bat ula kali u hakata ka por metre kumu hapo jong ke ri India wong ngade u Indian Army wong ke ika kerdan jome wong ngade u Landsnight u Hitler ulo ong ya udian chan ale rong shapo jong ri jongi elekai na ri jongi ngan pelong yeme u lieutenant fitip ke ke jingjubab jong udian chan hakata por India is not for sale ke ken kata ka ba penlong yu pon slur hadukat ne gani ban jubab ya u Hitler u bru bakhlain bor tam haka perthaya ke tuipor ka daw ko long ka jing ya practice jong u ba long tista haka kam ka baut ngan ong ipi ko ki perlok ki be junga kat ni ngi sadin hakari ka jai ban ru jungi ke ek batan kam yang i bagin le ka long ki jing long practice bar ka jing long tista haka jingim jungi manakas ngi ngin second do ipi haka vipat ki video ta hadu ko por bye bye stay safe